khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban pynneh pynsah ïa ka khuid ka suba, ka Mihngi Eco Socio Development Association, hynne ka sngi ka 19 tarik u Naiwieng 2020, ka la mih ban pynkhuid ïa ka surok bah National Highway. Kane ka kynhun ka la sdang ban pynkhuid naduh petrol pump Mawlai ter ter shaduh ka dukan die kali ka Banalari. Haba ïakren bad u President jong ka MESDA, u Bah Barthol Sohshang, u la ïathuh ba ka khuid ka suba ka dei kawei kaba pynitynnad ïa ki shnong ki thaw. Na ka liang kane ka kynhun, na ka por sha ka por, ka kyrpad ïa ki shnong ki thaw ban ïatreilang ban pynkhuid ïa ki surok. Hynrei kane kam shym poi shaei shaei. Shuh shuh na ka liang u Bah Sohshang u la ïathuh ruh ba na ka liang ka kynhun kan ym shong thait bad kan trei na ka bynta ka khuid ka suba jong ki shnong ki thaw ha kine ki sngi ki ban wan. Mynta ka sngi kaba dei ka 19 tarik November 2020, na ka liang ka seng ka jong ngi kaba dei kaba ngi la seng naduh 2007 bad shibun tylli ki kam kiba ngi la ïaleh ha kaba ïadei bad ka jingkhuid jingsuba ha ka shnong Mawlai bad ki shnong kiba marjan jong ka Mawlai. Te mynta ka sngi kaba ngi leh ïa kane ka cleaning drive ha kaba ngi la ïatreilang bad ka Nehru Yuva Kendra ryngkat bad ka Apex Bank bad ka Mawlai Block kiba la sponsors ïa kane ka jinglut jingsep ha kaba ïadei bad kane ka mynta ka sngi. Bad ngi sngewkmen ruh ba ngi hapdeng jong ka jing lockdown kaba ngi la ïa thmu na ki por kiba la dep, ngim shym ïoh ban pyndep ïa kane ka kam. Hynrei mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba kmen na ka bynta ka jong ngi ba ngi lah ban leh ei ei na ka bynta ka society ha kaba ïadei bad ka jingkhuid. Te na ka liang ka seng jong ngi hi, ka seng MESDA, ba ngi khot kyrteng Lyngkot, ngi kyntu ïa ki paidbah, ki baïaid baïeng, lane ki baroh ki paidbah ïa kaba kin pyrshang ban leh khuid leh suba, kiba shong kali, lane ki baïaid, lane kiba don ki khun ki kti ba kin ym ïabret pathar ïa ki plastik, ïa ki jaboh jabaiñ ha kane ka surok. Lada ngi leit, lada ki wan ki briew kiba nabar, ka long ka jinglehrain na ka bynta kane ka shnong Mawlai jong ngi, namar ba ha shnong Mawlai ngi tip ba ngim dei kata ka municipal area. Te na kata ka daw ki jaboh jabaiñ hapoh ki surok ki long kiba isih haduh katta katta. Te ngi kyntu ïa ki paidbah hi ba kin long kiba leh khuid, ban sumar khuid, ban ym bret pathar. Bad ngi kyrmen ba kane ka sienjam kaba ngi la ïaid mynta ka sngi, kaba ngi la kum ka seng ngi la shim ka sienjam ban pynkhuid. Ngi kyntu ruh ïa kiwei kiwei ki paralok jong ngi ba kin ïa snoh kti lang na ka por sha ka por ïa kaba ngin lah ban pynkhuid ïa kane ki surok ha kane ka Mawlai area ka jong ngi baroh kawei. Te ngi ai khublei ruh ïa ki volunteer jong ngi kiba la wan ban pynkhuid bad ban snoh kti lang ha kane ka sngi, ïa kaba ngi kyrmen bad ngi ngeit skhem ba ngin pyndep haduh hangthie hapoh Block 13 bad kan long ka sngi kaba jop na ka bynta kane ka jingthmu ka jong ngi. Ha ka seng ka jong ngi hi, naduh ba ngi seng naduh 2007, ka motive jong ka seng jong ngi ka long ban pynkhuid pynsuba ïa ka shnong Mawlai. Ngi don shi khyndiat ki jingeh ha kaba ïadei ban bteng ïa ka kam. Namar ha ki shnong ki thaw, ha ki dorbar shnong ki la don ki por ba ngi la tyrwa ba ngi long kumba ngi copy ïa kaba municipal ka leh ban buh ïa kita ki briew ïa kaba ka seng kan peit bad ban siew da ka pisa lyngba ka jingsponsor la ki shnong bapher bapher. Hynrei kane ka jingthmu jong ngi kam shym lah ban long urlong haduh mynta, namar ba ngi tip hi ka kam pisa, kam pilaiñ ka long kaba eh. Te na kata ka daw khyndiat ngi don ka jingeh ban ong ban leh man man ka por. Hynrei ha kaba i donkam eh, ha kaba la jaboh eh, te ngim banse ba ka seng jong ngi kan hap shim na ka sienjam nangne shakhmat ba ngi lah, ba ngi pyrshang ban leh ïa kaba donkam na ka bynta ban pynkhuid suba, ym tang ha kane ka surok kaba ngi leh mynta, kane National Highway. Ngin leh sha kiwei kiwei ki surok kiba dei ki pdeng Mawlai shatei ruh bad kiwei kiwei ki bynta jong ka shnong Mawlai. Na ka liang ka jong ngi kum ka seng, na ka por sha ka por, kumba la ong, ba ngi ju kwah ba ka shnong ki thaw, na lane ki dorbar shnong, ki seng samla, ki seng longkmie, ngin ïatrei lang ryngkat bad ngi na ka bynta ka jingkhuid jingsuba. Nga da ngi na ka liang ka jong ngi da kyntu, ngi da kwah haduh katta katta ba na ka liang ka nongkitkam shnong lane na ki nongpynïaid shnong kin shim ïa kata ka sienjam ryngkat bad ngi lada ka long kaba lah ba ngin wanrah shisha ïa kata ka Mawlai ka Let's Make Green, Clean and Healthy, ïa kaba ngi donkam eh ha ka por mynta. Namar kine ki jaboh jabaiñ ki long kiba ktah haduh katta katta. Namar ki long kiba ktah haduh katta katta. Ki nala ngi peit ki dap da ki jaboh soda, ki surok ki dap ki jaboh soda, ïa kaba lehse ngim sngew, ngim poi pyrkhat. Lane ngim don ka jingsngewthuh, hynrei kine ki long, kine ki jaboh ki ktah haduh katta katta ïa kane ka koit ka khiah ka jong ngi, haba ngi ïaid ngi ïeng ha kane ka surok ha ki lynti ki syngkien jong ngi. Te ka daw ngi kwah ba kum ki shnong ngi buh hi ruh ka jingtyrwa khmat ki shnong ba don burom ba ngin ïa trei lang na ka bynta ka jingkhuid jingsuba jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei.